Kublai shibun perlok biye bat kumju e phi ki pajba perlok biye masngotanan ban wan pau chukma chungfi lengba kane ka YouTube channel ban masngotanan ban yo ban pensyai ban keren lem ya ki badai na benta ka sensyar ka kadar khamtam ha kane ka por menta ka ba satang da ki arkhosngi duna kaba ka election MDC kala poi kapor bangin jit ya ki nong mi khmat ki ban ya thau an ki ban ya tre na benta jongi ki pai ba kala jan artan te ban yo ya ka sensyar ka khadar ka bakhui ban yo ya ki nong lam ki tiblei ki nong lam ki ban tre shisha na benta jong pai ba nga mi sakman ban pensyai lem ya ka ka bangas smotu ya ka bangas sempang bat ngangit kham ba ki parari ki parado prasnam ki badan kajing smotu kajing mucing perkhat ka besriem bat kajing smotu jonga kin sa pensyong nong rim ha ya kajing keren ke jonga bat le se kan long kajing mentoy na benta ne ka ri khasib ki jongi marku mangla se jong ba kasensyar ka khadar ka bakhui ka balai na ki bam sap bampong ka balai na ka ba penbi penthame yo pai ba tangkata hi in long sisa kita ki pai ba ki besuk ki pai ba ki bas sngan ki pai ba ki ba yo sibun ki jingkar kho na ka ba ngiyo ya ginong yalam ki ba trehok ya kam jong ki pai ba te kamat ka phang ka ban krengan kren menta pai ba bi kalong sephang kajing canvas selection sephang kajing yalam sephang kajing pensai jong ki babun na ki wei pat ki sengsan perthai ya kane ka artikel lais pa nyu poi ka ba ki babun dan ru ki perlok perjor dan ru ki nong yalam ki pajba nong kersan ki ba na ki wei pat ki parti ki le ban pen smuthu bakala ki le ban pensai kat na la ka jing smuthu ko jong ki bat dan ru ki baong bak artikel la spanyo poi ka dei ka an ka ba ailat ban sim jai no shukpa ka an ka ba pendu no ya ka jing long trai ya khndo ku siap ya ka dustur ka tiga dustur po jong ne ga jela ka jungi te na kata ka daw pa ba habang yos no habang pa video ki ba ki keren kita ki wei ki nong yalam so phanga ne ka artikel la spanyo poi ki ba ki keren persya nas ngode ban jubab nas ngode ban pensyalem sya ki parari ki ba patim so phanga ne ka artikel la spanyo poi mo te pai ba bi hadin bangala pai je ko wi video ka ba wei unong yalam na ka seng kongres ba dei MLA jong am lim ula keren wong ba ka don ka seng ka ba pan ya ka ying ba ki ba thmu ki ba thau ki ba rung ki penan kam ya ka ying ki ba kwa ya ka ta ka ying henrei anda hadin belayo pan ki thang no ya ka ta ka ying te namar ka jing pensyong rim ka jing pensyai ka jungu ka long bait ba ka artikel la spanyo poi ka dei ka daw ba lada ka wan ka artikel la spanyo poi ka mut ka jing smo thu jungu ka dei bait ba ka district council kala do kala dam no te kum kine ki jing perso thu ki don bai bat ki le bai pen perso thu sing pai ba mar ba dan rim su ki ba kini aja ko wegelenti ban pen sngow ya kanong rim jong ki re ki thu bai ba de tang artikel la spa nyu poi ka ba kini ola ban job ya ka jing mot ka jing perkhat jong pai ba te pai ba bi
ngan chu pensai kum ne na ka jing su thu ku jonga hadin bang la sngam la pensong nong rim hai ka jing kran jong ki nong ilam jong ko VPP kalong kum ne ka artikel la spa nyu puai kadai ka an ka ba rashna labdon haka constitution jong ka India ka ba yada ka ba kadai ka an kaya da na ka an ka sorkar pedeng ba kanomla ban rung sha kane ka jilla ka bayo ya kane ka artikel la spa nyu puai lemda ka state government ni ka sorkar jilla kam ka pedeng ka haban yo jingbit Aswa bakin pedon kami ke tengah ke badai nak sorkar dan ke haban pan jingbit lane ban yo jingbit nak sorkar jela ban ke dairu nak benta ban burom ban nom pendu ya ke hok long trai mentrai jong ki riulum kata ke ain ke yada ya kata ke yada ya ke jing kuman usaha mentaga sorkar pedeng kalau semudon kam ban pendon kam ya kata ka UCC ka Uniform Civil Code ka ban long ba hari India de ban long bai kaju lada kaliang kanyam lada haliang ka kren tlik kidim pendon kam bai da kaju kusur kaju kejing ka an te kata artik kibiyo ya artikel la Spanyol puai kamud kila lain na kata ka an ka ba haba kita ki sorkar jelakim puak ya kata ka an ki ka sorkar ding kamla ban penbor sistem bladon ka artikel la Spanyol puai kum ban su anuk sano menta kum hangne hajela jongi kham tam badon uranium badon ki te ki jaka maneble ki jaka maneble jong tu Hindu tu mau jumbuin hamtam abadon gino ki junglong karpang gino ki kam ki ba ka sorkar kmi kala ban le jubor ling ba ki ain ki bakan sna teladon ya kata kamut kin omla ka ain sorkar deng kan omla bat hakajing snotu ka jonga bat hakajing pensai jong nongilam jong pipi hakapor mensuar ong ba mau ulai le yang persya ban khang ban mi sakmat ban persya ya ka jing ti urnem bat na kata kadau ka jing pan ju PPP ya kane ka artikel la Spanyol puero kalong baik ba ka sorkar deng kan umla ban pendon kam ju borek ain ka ba thau ya ka ain ka ba ha ka jela ka jongi ngimla ban pedem te bat ka jing panjang artikel live panjang puai kinong ilam suku PPP kimut bal habangi panjang artikel live panjang puai kin pendu no lane kin kemen pendu no ya district council Henry M ki panjang artikel live panjang puai bat kitip bah kata ka you ka way ke state kilam pendon kamlang bat ka neka six schedule ka district council tena kata kadau kipan ye kata artikel Spanyol puai na market perkhat ba lada yo ye artikel la Spanyol puai kan nak kham sngan susu ye ke jela ke jongi ndrai kan ne jing mudur jong ki ne ki wei par ki parti ba ka VPP ka pan artikel la Spanyol puai ban pendu no ya ka six schedule kalong ke babakla ngangalas na bahaya jing pensai jing ngilam jing PPP ban ngas ngutu bakim dan kum kata jingmut ban ong ba ban penduk no ya district council pada pan haba pan ya kata ka lai Spanyol puai kata kejing pan kijong ki lai Spanyol puai ka long baik ba lada long kumno lada yo lem kum balong hai kui jela lada ka sorkar kemi ka sngodai kala ban ai kamut ban pendon kamlang ndai bagala de berai bit bangin sim no ya ka artikel Spanyol puai ngin weng no ya district council
te tagadau pai ba bi adin banglas ngap ngala pencong nang rim ya jing pensyai nasas mi syakmat man pensyai lam lem syapi ki parlok ki perdok persnam ki bampat sngo ki bedang perkhat bej bagani artikel lais pa nyupoi kade ka ain ban sim jai no no pa man pendu no i hok long try man try jungi ki khasi ka ba ban penlong ya ka da ka wei ganiam ban ban nom itu su i wei pat ki balang i wei pat ki niam i wei pat ki iu hak ne hapo jongga jelai jungi nre em kamlong kumta te balai ngasa mi syakmat ban pensyai habang yo sngo syapang ki jing pen sngo thu baklai ya ki pen ba namar bang kwa ba kane kari gi jongi sa si sinpat kan ki imbiang bakan like na kita ke jing sensyar ran bor na kita ki seng ki bel sensyar ni labun bun snem bakam tam le ke sorkar MDA 1 MDA 2 ko ba ke jing sensyar ke jongka ki babun ki lai i leng ba ke ni juk social media ki lai i ke jing jia ki jing long jing man ka ba khala ki jing jia ka ba pen su sik thang ka ba pen pa no ri pa ba bat ka ba pen kardu yu pa ba bat hagi jing sensyar ke jongka ni ki pa ba ka sur ke jongi ki pa ba ki mla su ban watang ban keren lai lu jru mla ban keren lai lu ni ting isme namar maki hi kla de pen pau kata ba hagi jing sensyar ke jongki kan long bai kan don bai kata ke jing sensyar ke ba arlem ka ba kham perkhat bai yakin ong kersian te pai ba bi ngan ong ya phi haba phi thebut haba phi jet yaw no no kartong na bata election in DC jet ta jing simphang jet ta ba pin chong nang rim ba namar bale wat jet da kita ki jing ai wat jet da kita ki jing perkhat ki ba na ki jing sung e na ki jing la pala chung briu tau briu ban yaram haga shi med hak shi jing jong phi ndrei jet ya kita ki ba mi syakmat ki ba kular ban tre hok ban sekri hok pai ba da ki jing khoi da ki jing suba ban nom wan ni ban pen be ban pen thame te pai ba bi ka artikel la Spanyol poi ong ni thu ipi wa ka kongres ru kala depan ki mele ki ba hakpor min suara kliang jong kongres kila depan ni artikel la Spanyol poi kila ra ha ki jing assembly andai la kan tai no namar ka jing duna pai namar bobon ki ba kan tai te persong nong rim ba pai ba ka jing kran jong te u MLA jong ga mlem no ilam jong kongres u ba ong ba kata artikel la Spanyol poi ka de bit ba ban pendu ban pendam ya ka district council tela de golong kumta kamut balai kita ki MLA ki ba por min shwa kimi naga sing kongres ki kran ya kata ki don hak sing kongres ki kran ya kata kamat balai kita ka sing kongres min shwa kam kham balai ala min kran haba gidan hapo parti ka parti em ka badan bor balai kala ase ban kran simen habadan ha ka parti bar boram ka ei ka baki kran ki hap kran da ka jing so thu jung lang bar ka parti te na kata ka daw pa ba no ipi ka ne baro kala pau shai ba ka ei ka baki kran men tang ka de tang ka jing pen thame ka jing penting pen smi jo pa ba baki nom but su ya kata ka seng ka bakwa ban yo ya kata an ban ya da gi pa ba ban ya da ya gi pa ba jung ka jela ma klia ki bide ki pa ri ulum te pa ba bi tangin ki tin angis kham bala da ka ba phi pit shong nong rim ba da ka phi ngap ba ki jing kran phin la pen sngo tho la pen sngo tho hala ka jong jing mut jing berkhat ba pleng ka de ka an ka ba ka WPP ka pan ka de ka shong ni ka shong nong rim te tangin ki tin bi tangin ki tin ki khndian am pun ko no probe khoble shibun khoble shi jarbu